sukya kaman sim kat unong yalam jungi mong indu na yo kamde ka ba suk ya uma ngit ba ode bu khut bal aje do play tiga balang kadu sisa kan nong yalam jong ka percaya berkoi mo de mo tingis ngudu kanya namal kum upop te lale sibun ki kamis nei kum ka to si ki sa ki ja apostol sai ba kan thairu klem jing ngorem mo kade ka jing du ka ba khra mo nakan ka balang jungi namar bangila do no yu Pope Francis bade u bakhli do jong kanika niam jungi dia mentah kasih lap ki penlong ya kanika mas naga bentah ka jing jat ha jong kamen siam jong Pope Francis dia ngi wan chem bentah hakanika jing le nyam ba mentah kasih adu menen hi bangi latip ba ngi long ba u popula khlat te kum jan miet ngi chayeng la ya bo da ka jing dwai hieng la halaki yeng ki yeng namar menta ru dang dei ka tayo jong ka jing dwai jong ka divine mercy te hieng ru ngi bo ka jing dwai jing du ba khraw hi ya ka balang ba ko thai bro ko we kham tam ti giri ba chim jinjar buran jeng ka ja makiru kisem ba ka jing do ka jing song shem sem kan cái cái kan ju barbo ribu ka jing kermen ki jing e ba ka jing e was kham kum ki kristan kum ki kun mriu ki ba ngai ublei kwa hi ba yin ka jing e ka jing e boro mar kliang wi kham tam ta ki boduk busuk basha ban ben di wi nong sinchar no kasan bakhrawi ram ta juki ni dap da ka jing snow benut namar ba habang iyok pa ba khoi long ubala mi khmat ya ka balang katlik ke jungi o wan sha khmat borbor ban khot ban wer ya baro ki priu ha parthai bakin long borbor ban yasuk ban lain na katma banum don borbor kanu ka jing yesrut ma pring kiri ka parthai Aga kertempa parukun panumen sembakun. Ha kiling do kironiam bat kipai dunge joga jelaniam ba shalom. Da ka jing so khiam men sim. Nge so si ban pentep ya pi ya kalang jing khlat no jong pa ba khoi Pope Francis. Ka jing khlat no ju ka de ka jing du ba kraw ya ka balang bat ka parthai barok ko wei. Ulalong nong syarai barat ba joki pai rungai ubalayeng na kabanta ki bajok bat ki basyam lanok kum unong yalam joka balang bat unong bichili jong Petrus bukhut ulayalam ya kabalang da ka start lay ka chi pa ba ka jing snow ret bat ka jing loit mensen da ka bawan rai ka jing long ko bei ba ka jing bha chumian hapren ki breu baro kacing chung ui ki beduk bat ki ba shalaben kum ki nong petwer kalawan ra kacing itu satla ka perthei kacing chung ui ka mei mariang ka pau kham tam nang ba ka siti sharai chung laudato si ka balawan ra ya kacing ki chumut habaro ka perthei usnam jubili jong kacing kermen kalawan pin bana du ba dang nyai mentang kala ai men sem iki babon ban phai shakaching e ba isne chung play kar pai nang duai ne ka ka ching cha thai ka man sem chung pa ba khoi nga kar pa de baro kileng do kroniam ki pai nge ba kin bur den ti ki ne ka ching pha arum ka badin kong baro ki ba chi hayi mani de ban tiet man ta ka me ba ka do chung pa ba khoi de ban bu hayi mani ba da phlau yeng chong baro ki parish ki school ki yingruniam balai di batrwa mas ha parish ka yingruniam na ka banta ka chingja thai ka mesem jo pa ba khoi pasal la ban duai ru na ka banta ka chingja thai pa ba khoi ha ka ching duai ki rungai ha baro ki mas ba khoi besan kum ka da ka ching puram yo pa ba khoi ka pa de baro ban kiar na ka ching khawai tamasa ha ka ni ka por ching ja umma baro ki school Catholic kin khang hakasni tep yo pa ba khoi ya ka ai ching tep shaka education department
กันดอนกับมาสประคุยกับมันเท้าปาประคุยหากัสนีบอาร์ละชายกัสนีอาร์ปอาร์ทเรกอุเอพริลอาร์จาร์สันฮักปอร์สันชิเตงจันมีให้มันยบะกัตจาร์งี้กับพาดบาระกิลังดอคิรุนิยมกิปายบุญไงวันชิบันตากันกับมาสประคุยบันวายเฮาเบลย์กัจจิสเนย์อุนไอกัจจิจะไทยบอมจุดขวดยาวปาประคุยจงงี้บุยากบาลังกัจจิยาดาจงกับมีเบนจงงี้Hakum kani kapot jo kajing sungsi. Kuwait pat kajing pentip an sapa hadin. Kublay ye pi baro. As Bishop Victor Lingdo, as Bishop Joka Shillong ISIS. Kublay.